Kestep ke bahaba ke kemen ya pi ki hep kena baro kat ki bala ban petlang ya keni ke jing syakri ke jongi lingba ke YouTube channel jong ke balang Presbyterian Mauro. Nga ai ku blay ya pi ki prabangit ru baro bang pediang so bhai pi syakni ke jing syakri lang ke jongi ya blay ha ke kerteng ke batiang bat ke badon bor tam ke jong try bu nong pan em jongi Jesus Christ ke burom ke jingu ke jingaro ke long tang ya blay baling ba keni ke online service ngi yo ban rakhi keni ke sngi utrai ke bakam kerpang jong ke jinga seng kena balang Presbyterian Mauro bat kata ke long ke jing rakhi ya ke Children Sunday namar kata nga ai ku blay Children Sunday ya pi baro ki hep ki beret ba ya pi baro ki parabangin ki bala banya donang bat ngi ha keni ke jing syakri lang ha keni ke step bat shwa bangnya ya ceprang tu nginya bu lang ha ublay ha ki jing duai tu nginya duai ku kupa jing yu bah beneng ha keni ke step try wan hajan jong mi ngi dap da ke jing sungu ke bakrau e kin ku trabi bingi yo ban le kemen ban rakhi ya keni ke tayo Children's Week bat kam tam e keni ke step keni ke sngi ban rakhi ya keni ke Children's Sunday trabi e ngi wan ban bu ti ami keni ke sngi baro ka we ya ki program baro ki bangin sependap tu I can try ba ka jing pen kentang ba ka jing penchat bor ke jami kan da long shisha ke jing kerku ya ki hep kena baro bat yang hilang iwe pe iwe kenya try kandan kam tam e ke ketien ke bangin sa yo sngo kenya try kandat kan da long ka khubor ke ban yo jaka ha ki donut ki min sim ki jongi ken try be ke ban te ya ki jinglong ji min sim ki jongi ba kum juru ken try ha ki benta ki ba pher bangin la banya shim benta shit rohem hala ki jong ki ying ki sem ken pa bi lemba ki ni ki parlok ki jongi ki blong ki dekat jong ka jen seng kana ngiwan ban bu ti ke ni ke sngi ru baro ka we ba ki jing em ki jongi ru kum ju a try be ha ki sang ti blake ba dan bor ki jomi nang yai pentulun ya kakam ke jomi lingba ke je seng kena baling ba ki jinga seng kena hapo ke jela hapo ke ri khasi jantia bat kumju ke perthai baro ka we tu abingin nang la ban long kita ki klur ki ban tingshan na ka benta ka kerteng ke jomi kin try bat skemi ki hep kena baro kin jisu bi wat la da kim yo ban kiush ke yem bakentang ke jomi ban syakri mi ndai try lingba ki kimi ki kpa tu pen pasyaw ki tu pen chat bor ahe ki kata ke jing shirhem ke jing it bakin la kin try kan rat ban yarap ya lagi jong ki kun ki kti ki persa ki para kin try bi it bakin long kin try ki ba it ban syakri ka kerteng ki jami bakin nom kelet ya mi kin try bi baling ba kini ki jing syakri ki jongi hala ki jong ki yeng ki sam kin try gin la ban yarap ki kun hep kena ban pentei ya ki jing long men sim ki jong ki ban ai ki kin try ki jing besar ka ktien ki jong blai ling ba ki syakri ki jomi ki ba pher kin jisu bi try ma ka tangi wan ban bu ti mi ki baro ba nginget scam kin try bi pada ke jing isnai ba ke jing ai ke jomi ngin sala ban wan kiu biang ke yang bekentang ke jomi kim ki hep khana ban raya ro ban penan buram me ka kerteng ke jomi da ke jing light lut ba da ke jing rap ke jomi ke buram ke jingu ke jing ro ngi ai tang shimi try shimti ke por baro barang sa ngi buti hami na bai kini baro ngu ngi dam ngi pan ha ka kerteng Jesus Christ blong nong pene mi jongi minta du ala kataru amen. Hakani ko porpan inyo banyar ruai lang da kijing ruai haka ba imis bapale shisha khana yor le makakenhun kinyalami di kijing ruai ba kerpa fiki hep kena baro sko ba banya shim bentalang shit rehmo haki ying kisam ki jong pi banginya ruai lang kini kijing ruai ki ba bang ki batiang ba onda da kini kijing ruai nga sko ba ban khot ya imis da sanam sing sim ba in puli na kaktin ki jong blay ba nang tai imis ladyang hun sim li ibanya lamingi ha kijing duai ba onda da kata kerpat ya i General Secretary jong kajaseng kena ba insa ai ya kajing penbena. Bilong ki kena bare kum ki klur ngi teng shan hab deng jing dum jong shan kum ki klore habre malaki poni yai ding shan ching suk ching ben geleng kum ki klore hasun leng lani traini lekai bara
ฉันกุมกีโคลเรตฮาเบรมันลากีโปนิยายติงฉันจิงสุขจิงเมนกะเลงโฮซานาจามโฮซานายาอูดรายเงินยาโรนี่ลงเมาโกโดรูเกรสจิงเมนตีบริลบาโรติงฉันติงฉันติงฉันกุมกีโคลเรตฮาเบรมันลากีโปนิยายติงฉันจิงสุขจิงเมนกะเลง Kajing puli kalong naki kitab sam kendai pawe dekat berkendai bat basipo. Nabami atrai melong kajakari jonga melak pen long ya ubah kli tam kajaka shong jong mi kan umja kabasni ya mi lemni kanu kajing yap them kan umwan hajan kaying jan jong mi. Tu ngini lang ble ki jing duai. Kukpa chingi bahab nang sa sim patrai wandam saja bukho chami ban ayu mi ban pla ingi kumni kum ga jing sen khana jisu bingin yo jis ban pelong ini ga children sweep ga children's program jisu lembani ga tayo pro ko be jisu ngi ayu mi ban pla ingi bingin long kumni kum ngi long manta sing jisu ngi la yo jisu ban shong jisu ban pe jisi ki program jisu ling ba ka youtube channel jisu ha ga ni ga tayo pro ko be ngi ayu mi ban dan ka bat pro ki program ki bala dap jisu bat kum churu jisu ban dan ka bat ngi lembani ki program ban ta ka sing ru kum chu jisu dari ka be inong kren jisu ban sa mi keteng bu khoi ke chami hapeng jingi khna baka ek ban sakran jisu kan nong ka bala persat min sim du min sim bu khoi chami jisu dari ka rukum chu jisu ban yi baro bingin na jisu ban yaro ban penam bram keteng ka chami jisu khamtam haba ka christmas kala jan jisu yarap jisu yi bingin na jisu ban pediang jisu yami jisu ha ki donut ki changi jisu but om sho bingin pediang mi sam kulai jisu dari ka rukum chu jisu ban ni baro bingin dana po ki jing hu jami ba khamtam ling ba ki exams ki ban sawan jisu ho news nam ban sawan jisu dana ka ba baro ki khna jisu bikin na jisu ban khra khot ba jisu bat bakin IT lari tang hami jisu badi mami jisu ban salam jisu ki jisu lamba ki ki e baro ni ayu ya mi ro jisu ban dana ka ba ni ling ba news nam baro ko be jisu ban la pala ingi ji pang jing stam baro jisu ban la jisu mari ngi bingin na jisu ni jing stem ki e baro rukum jo jisu dan ka rukum chu jisu bat baro ki barang sa jisu ni ka si baro ko ba ki program baro jisu ki ni baro pa na ka teng jisu amen Takani kalong jing penbena sasin pan nakaliang ka jasen khana kai wer beng epi ki kun hap khana ki baren sasin pan sakani ka program children sunday ka banlong biang shiben ak posan beji janmen lamba ka youtube channel jang ka balang bat pinyashim mata sharham hakani ka program khanang ba kani ka program kalong ka bajam bai ka program kalong kumni ak posan beji kandan ka online service yo nangilam ni vice chairperson nyo jingwai lang ni Mr. Dabor lang nang kuri bat ka kenhun nyo ka Bible recitation ni Ms. Meya E Kerku Marbanyang yo nang duai ni Mr. Archilas Janman ban yo ka praise service hapo ka ba ka teng wan khna tu yaro hapo ka jingilam jing Ms. Badizel khasono ba ki parlong kandan ka jingkerku penwai ni Reverend Lendan Sim Tekani pat kalong kajing perkerpan nam taki kimi kikpa jongki nong chimata jongki competition baper jongki ka children swing bagi ngoba ban am ban pensiam ki prize ki jongki khun ki jongki hak arpau tureng banai bakar ajar arpau hadin balawai ki jeseng basibje jongka balang tekani kalong jing penbena plesibun Ngapan pau ke jung kublay ya kinong isim benta ki bla pendep iki benta ki jong ki tu ublay unang kerku ya pi par hakani ka por pat hep kena nginyo ban sngap ya ka wei ka special item na kisipara kata na imis dai balahun ban imis sani dahun baha nong sit lembat imis the Philborn well nong sit bar hadien kani ka special item nginyo pat ban sngap ya ka kubor na ka tien ka jong ublay bar ngakar pat fi ki hep kena sngoba sngap bat sha skor bahamo ya ka kubor ka bangin
nyo sngaw hakni ga step hakabangi donna pedeng jengi ya iwe I pastor ibana kabalang Presbyterian nong tamai kata I Reverend Wan Bok Shila ngi pediang sngaw bha but I kuble ya pi pastor ya kajing la kloy ka jong pi ban wan hakni ga step banya don ringkat bat ngi hakni ka jing Rakhi Children Sunday bat ngi nget bat duai bu blay un penchat bor ban I bor ya pi ba ka kubor ka ba fin ai kani ka step kan da long si sha ka jing kerku yangi iwe hep kena kendian ini pastor ilawan ru hakajing Rakhi Children's Week kajing imin sham snem hakabai ilawan ban aya ka we ka seminar ka blalong ka jing kerku ya ki babun ki dekhot jang ka jeseng kena ka jongi bat hakani step ma kerpat ba pingin ya ngap bhai ka kubor ka jong imo ti ningkong ka special item bat nang ta ngin sayo ban ngap ya ka kubor na I Reverend Wan Bok Shila. Angels appeared unto shepherds, bearing the news of his birth. Glory to God in the highest. God had come down to the earth. Shepherds sought till they found him, and wise men brought treasures and myrrh. Surely one spoke to the others, we will never be what we once were. Glory to God in the highest. Peace and goodwill be to men. Emmanuel has forgiven my sins. Glory to God, I am not what I have been. Oh, how my heart will remember the first time I heard the sweet news of this Jesus born of a virgin, carpenter, king of the Jews. Though I was not with the shepherds and had less to bring than wise men, I too have been changed since I've met him. I am not what I have been. Glory to God in the highest. Peace and goodwill be to men. Emmanuel has forgiven my sins. Glory to God, I am not what I have been. Emmanuel has forgiven my sins. Glory to God, I am not what I have been. Nakabenta kaburang blay, amen. Hakabaning kong nga aingo yu blay bangala banya don ringkat bat pi hakini ka por banya sim benta hakini ka program ka jong pi program ka bekerpang nagam dagi kena hakini ka balang ka jong pi hang ni ka Children Sunday namar kata nga sim ya kini ka por ban ai kublay kerpang yaki hap kibrit baro bat hoy kum juru ipi kilong kme kilong pa bat ki parlok samla bat bangila don ru hakini ka por ka bangin saraki ka Christmas satanggi katu kat ni sngi
Nak bentai ladi bat ka yeng ka sem ka jonga nga wan ra ru ka jing kublai Christmas nang ta jung pi way bat ka jing doi ka long bo blai un is nei man pan mat hangi ya ka jing ker khu jong ka Christmas na ka benta jong ka ni ka snem bat nga skongu yo blai na ka benta ka program committee jong ka jing seng kna ka jong pi hang ni ka balai bit ban ai benta yang nga bangan sam ya ka tien ka jong blai hap deng jong pi ha ka ni ka sngi bat ka jing doi ka long bo tu blai nang ker khu ya ki nong kit kam jong ka jing seng kna unang yalam ya pi unang ai pi ka jing start ha ka ba pinang la ban yalam ya ki kun hep jong ka balang hang ni nya angu ru yu blai na ka benta jong ka ni ka snem ha ka ba pila buru ya ka ni ka phang pedeng ka ba ong ublai ulong unong ya da jongi bat ki hep ki berit baro ngaru ha ka ni ka pon nga kwa ban kren ya pi ya ka ni ka benta ban pen kan mau ya pi ba ublai ulong unong ya da jongi namar kata nadu besdang ngaku aban ong ye pi kum ni ngatiap ba pidan hagi yeng ki sem ki jong pi le si don apeng jong pi ki badang mariak sini jatai sange swa sipor ngap hai pastor yong ayu bat pin persang ban ken mau ya kini ka benta ka ba ngan ong ye pi ha kini ka por ong lang bat nga la da pi ku aban ong ru ong kum ni ublei ulong unong ya da jongi besuk bahai kentien saya singinya ong lang baro ublei ulong unong ya da jongi bat ya ini bentangan keren nak ni ka sam hi ka ba pilai bu ka sam ka ba kendai puai tang bangan shim ya idkhot iba ar ikentin iba ong kum ni ngan ong syapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei jonga ha uba ngashania sai sinan puli ka sam ka ba kendai puai ka dekhot ka ba ar ka ba ong kum ni ngan ong syapang utrai ulong ka jakari jonga bat ka kut jonga ublei jonga ha uba ngashania na ini dekhot ngin ya pe kumno ublei ulong unong yada jongi kani ka dekhot kaya thu yangi bautrai jongi ulong unong yada jongi ublei ulong unong yada jongi nak kata kadau halor jong ini bentang aku aban kernya pi lightly ki benta kiba kinya thu yangi bakumno ublei ulong unong yada jongi stat ka benta ka beningkong ublei ulong ka jakari jongi ublei ulong ka jakari jongi kata ka di ka beningkong ka ba arpat ublei ulong ka kut baskem na ka benta jongi bat ka balai pat ublei ulong ubamangi ngila bansyanya ngenya poi sya ka benta ka beningkong ngawan ra ini tiar hakene ka por ban ngan pen EP paro piatip ngatip ba piatip ngatang su pen I pila tip ka egane pitip am ka egane kane kadai ka ai kasyatri ngitip ba baro nga ngatip ba pi baro piran syatri mahiyeng tambawan numplit mentah sengap mi pastor in batai ayu pi leni nyatu ayu pi tharai balengi pedan kam ya kane ka syatri ta ang mapi ha kidon ki badai le si don ki benang persang ban pendai ten rai stat ngaku abanya tu pi ngi pendan kam ya kane ka syatri ban yada yang ina slap lada slap kemudian ngilam nungi sei istri buat dan nam kapor ka papidangnya surok kansan uslam mat mal slap buat ngi sei istri nang tangi sei kup ya kene ke istri namar balai kaya dayangi bangin om jihi nang ta pade kaya dayangi bangin om kriat namar ladangi jihi ngin sa kriat tika ni ke istri mdai ba kaya dayangi tang bangin om jihi ndai kaya daru yangi bangin om kriat nang ta kan ni ke istri pipet kumni mdai tang bakaya dangi bangin om ji bangin om kriat hendrai kan mau kaya daru yangi bangin om pang nangta kani ka sitri mdai ka bangi penan kamtang na kabenta banyada yangi na uslap hendrai ngi penan kamru ya ka hakapor ka basyit bahaga beneng hakapor basyit bahaga sngi banyada yangi na kajing shit kerang jong kasngi pin sayo Iki perlok sam lagi jongi ndah apa kilet jinglet ndah apa shit kasngi pinang berkat tharai balai kita kena kia pli istri haba slap brum slap
mendai banyada no slap henrei banyada na kajing shit lani na kajing thang jong kasngi kumta kane ka shitri kaya da yang ina uslap kapelat yang i bangin om ji kumjuru kaya da yang i na kajing shit jong kasngi nang ta kane ka shitri kalong ga kalong kum ka jakari ka shitri kaya da yang i habangidon hapdeng jong kasun beneng ka bom tikena dah habadon kapor ka baslap ini shitri lalong ijakari jongi nang ta haba kapor don kapor ka basit ini shitri ilalong ijakari ijongi kane ka sam ka ba khandai phuai burkhat ka ba ar kaya thu yangi ba ublei ulong ka jakari jongi ulong ka jakari banyada yangi naka bad weather naga jinglong bas niu jong kani ka perthai ka don shibun ki jinglong ki bas niu ki bala ban pen sniu ya ka jing im ka jongi kum ki hap ki berit anam berkat bagani ka perthai kalong ka basngan nang ta jongi hot pide ban tip bahagani ka perthai ki don ru shibun ki jinglong ki bala ban pen sniu yangi ki balong kum kita ki bad weather ki bala ban wan ha ka jing im ke jungi bat namar ka tangi dan kam ka jakari ngi dan kam ban let shaublay ban ri iladi pinam kani ka shitri ka bangabat kum ni sukhen menta larang abat kum ni tharai lara slap jur ngadah shitri kum ni long kum nu tharai kare kanumla ban long namar ba ngan saji lut nang tala da piya ja surok pi berkat bakasit baga sun beneng kasit baga sngi din da haba pida shitri pida li shajingai kam tu long nu tharai kan thang ga sngi pi adu ba pindayo ko to ko bangiong ka sunburn mo halu da saw lut kingap bat kumta ter uslap ula ban penji yangi ka sngi kala ban syo yangi ladang imri bhai kani istri ladang imlet chakani ka shitri bangin ri bangin lat na uslap bat na ki jing shit jong kani ka sngi pitim nem ngi hab ban pelit ya kani ke sitri laneng ngihab ban wan ha kani ke sitri ngihab ban wan hajan ngihab ban yang hajan kum tu bat nang tangin salat ngin salat na kani kajing slap lani na kani kajing shit mendai ban le kum tu hendai ngihab wan hang ni hajan kum tu kasam kani kasam ka ba khandai phuwei kong kum ni kan khot ka bening kong sapli de ka bible jang pi sapuli ka ong kum ni uta ubasyong haka jakari jong ubahakli tam unyo yaine hapo kajingka jong ubadon bor baro kihap kiberit ngakwa ban ong ye pi kum ni ban pen kan mau ye pi kum ba ka ong kani ka sam ka ba khandai phui khot ka baning kong uta ubasyong haka jaka bari jong ubahakli tam unyo ban yaine haka jingka jong ubadon bor baro dai indah ba mangingilet ban syong hakmat jong ublai haka jingker ka jong ublai haka jing sumar ka jong ublai dai hangta ba mangingin sayo ya kata ka jing ya kata ka jing ya da ka jong ublai ngin yo ban ri tengen hakmat jong ublai ki kum tu ki jaka ki bangila ban ri tengen haba shit ka sngi pi shit le atrai jong dieng mo ban syong pentengen ni ledi nang ta kum tu kum bangong haba slap pilet ha itu isatri bat kum ta ter kum juru na ka ban ka jing im ka jong iman la ka sngi kan mau ngi don kam ka jakari bat kani ka sam kapan kan mau yangi bau blai ulong ka jakari jongi ban namar kata ngilet show blai bat ngi syong ha ki slak jat ki jong u ba uta blai u bangi syakri unyo ban ka yangi dai hang ta ken bangin sngotu ba u blai ulong kajing yada kajongi ublai unyada yangi naka bad weather unyada yangi na kijing snew jong kani ka perthai ki hap ki berit namar kata nga khot ye pi one show blai one ban syong ha kajat jong u un aya pi ka jaka ka ba pinyo ban ri tengen nang ta mentapan ngan poi se ka benta ka ba ar u try ulong ka kut bas kem jonga haka pareng ye puli he is my refuge and my fortress kakut baskem lani kata ka fortress kakut lani ka fort kadai kita ngan ngako ban batai pi kum ni kidai kita kijing sna ki balashna kerpang
kijing tei ki bala tei kerpang bha bat ka jing tmu jong kini kijing shna ki long ba ki briu kin shong hapo jong kata ka jing shna kata ka jing ker jong ka bat ban yada ya kita ki briu ki badan hapo jong kata ka jing ker ha ki por ki ba men shwa bha ki don ki sim ki briu spa ndai tang ki briu spa wal ki sim ki ba sinsyar ki hima ki ba per ki jule kom no ki jusna ya ki fort ki ba he na ka banta ban ker kut saudong ya ka hima ka jongki dah ka jing thmu ba ki nong shun ken omla ban wan rung lani ban hier thma lani ban wan ban penjot ya ka hima ka jongki ban pelat ya ki briu na ka jing syap ting dah baladon ka jing ker ka bala ker ba kini ki briu ki ba syong hang ta pedeng ki don ka jing ngos ngan ki don ka jing ngos lur ki don ka jing ngos kem namar ba ki thu ba kata ka jaka syong ka jaka sa ka jongki kalong ka bala ker itenat ba ka bala ker skem ba bat kumta ter ngaku ba pin pet ye kani kadai ka red fort ka way na ki famous fort ki badan hakani ka ri ka jongi ka way ni ki fort ki ba pau nam ha India kani ka fort ka don ha old Delhi ka balatay ka daw Shah Jahan ha ka spa snem ka ba khat nyo pitim nem ba ki kenro jongka ki long ki bajrong om duna ya ka nyo pusan phut ye batter laker ya ka ba unius im usong hapo jongka bat ki briu ki ba mau sensyar ki don ha kata kurkom bat kani ka fort kani ka way na ki fort ki ba itnat ba ki bangi jio i ya ki television nagapor syakapor baik bahaya ka jing tei pi komno bala tei ka caka ka behe ka bala tei bat ka bala ker saudong daki kenro ki bajrong kenang ba pisu tu am kita ki basyong hapo kinong sun kinom la ban wan ban hiertma kumtu nang ta kan niepat ka dei ka way ka fort kan niepat ka dei ka Golconda Fort ka badon hapo Hyderabad Andhra Pradesh latei ya kani ka fort da ka Kakatiya dynasty ha ka spa snem ka bakhat lai latei ya kani ka fort ka jing tmu ka long banyada ya ka hima jongki na ki jing sha hier thma jongki wei pat ki hima lani ki wei pat ki sim ki kenro ki long ki bajrong bat ki balaker tawiar bar saudong namar kata kamlong ka basuk ya ki nong shun bakin rung syapo jong kani ka fort bar kani ka fort lasna ha kata gurkom ha ka bala bu lupa ya kitiar thma lani kitiar ya le bala da kumnu kinong shun ki wan kini kitup kin siat bat kum ta ter lasna ha kata gurkom ba kamlong ka basuk ya kinong shun bamaki kinyo ban rung syapo jong kini kijing tei lani kini kijing sna lani kata ka bangi ong ka kut lani kata ka fortress kani ka sam ka bakhandai puwei kaya thu yangi ba ublei jongi ulong ka kut ka baskem na ka benta jongi iwei piwei uban yada ya laki briu na ka kti jongki nong shun ublei jongi ulong kata ka jing ker ka baker tawiar yangi iwei ya kita ki khun ki jong ublei ki basanya hu nang ba kita ki nong shun ken nomla ban yale lani ken nomla ban wan ban tur syajan jongki ki hap ki berit ha kani ka por ngaku abanya thu ya pi ka wei ka jing thu khana na ka bible syapang wei klung bar uta klung ulahe lasan bat ulalong unong yalam ubarat ba ubangi pulih ka kting ka jong blai bat uta udai uklung Moses nganya thu pi ya kani ka jing thu khana long ba kum ni kadon ka wei ka por kladon ha ka wei ka por ha ka ba kini ki khun Israel kidang long ki merau hari Egypt kilong ki merau hari Egypt kila nang roy ha ka jing bun briu bat nang ta uparo ulas dang ban septing ba ani ha ka wei ka sngi kin sayeng banyale andah ba kilabun pad andah ba kilabun briu kin sayeng banyale persya nga uparo ulas dang ban perkhat kumno kan ngan le khanang ba kini ki briu kin om yo lan ban roy lani ban yeng banyale persya nga
kumta kajing persyang ka bading kong jong u kalong ba u lapak tin ha kita kinong penkakun kibangi ong kita ki midwives balada kini ki kentai Israel ki kada ki kentai kin sya bakin im ti henrei lada kin kada ki shenrang ki dei ban penyap no ya ita iklung ti kita kinong penkakun kitip bakata kamlong kabadai kamlong kabasuk na kabanta jongki kila le kumno kila shulen ya usim ki klem ya thu lalang lada dei kentai nation rang kumta uniu paro ula ai da ka hukum balada kinong Israel ki kada ukun shenrang ki dei ban bread no ya ita iklung sha kawa Nile ha kum kata kapor ladon ka wei ka briu ka balaka wei kun shenrang bat namar bakam kwa ban bread ya u syaum kala le kumnu kala buri ya itai kelung ndah ba itai kelung ila dap kumbalai benai bat kala sutu kamla syu ban buri ya u kumta kata ka kemi kala tahu iwei isyang iberit bat kala bu ya itai kelung hapo jeng itai isyang bat kala pentu ya itai kelung hakawa kahenmen jong itai kelung ka Maryam kahenmen jong Moses kalabut nadin ban pet kai ka banja ya itai kelung ita isyang ilalet poi ilatut bat ilalet poi hajan kajaka bagasum kakun kajong usim paru banda habakani ka sim kala habakani ka kun jong sim paru kala yo i taisang kala hukum ya ki syakri ki jong ka bakin wan lam ya taisang dah bakila wan lam ya taisang kayo i yo ni kulung uba babriu ba bat kala pet ya tai kulung kala pet seni satai kam yo i badan manuru ndai kensan kalawan ka men ka jong u bat kala ong ya kani ka kun sim kenrat long ne em bangan wan lam hapi ya kabriu kaban kmi ya ini kelung bat kata kas imru kala kongu bat kabapla kalong bakan ni kamariam kala let ban khot ya la ka jong ka kmi bakan wan lam syakan kas im bakan long kanong sumar kanong yada ya utau kelung ki hap ki barit ublai ulalong ka kut ka baskem na kabanta uklung Moses ublay ulayada ya u bat ula pelaj ya u nagikti ki besniu ki jong uparu mudur mapi ublay haba ublay ula shim halaka jong kakti ban yada ya iklung Moses dan kam bantai ya ka fort ka bahe bakum katu ka bangilapet tang da isyang ibarit kalabiang ban yada ya ini iklung Moses ki hep ki barit ublay ulong ka kut ka baskem jong pi kumbangilay kren mene ublay ulong ka jakari nangta ublay ulong ka kut ka baskem ublay jongi dan kam ban shna ban te ki fort ki bahe enrei udan kam yangi bamangi ngin wan sha u bar bangin IT ki jing em ki jongi ha u banda ha ublay u shimti yangi ndah ba ublay yo yangi tang de isyang ibarit baru ulala banyada yangi kan mau pi ki hap ki barit kan mau ba ublay ulong ka kut ka baskem na ka banta jongi kabalai pat kalong ublay ulong uba mangi ngila bansyanya ublay ulong uba mangi ngila bansyanya ublay ulong uba ngila bansyanya namar ba ulong ublay ubayai sa bat ngi bat udon bat ngi haki por baro jong kajing em kajongi satang kendiat ngi ngin saraki ya ka Christmas kasngi kabangi ken mau ya ka jingwan long briu ka jong u Jesus Christ haga gospel ka jong Matias kalenong ka baning kong bat ka dekot ka ba arpulai ka ong ya gini giktin hakmi kata ka soti kan pun kun kan karu ya kun bat kin ya khot ya ka kerteng jong u Emmanuel kabalong habalabatay ublay lembat ngi ka Christmas kapan kan mau yang i ki hap ki barit baro ka Christmas
kapen kan mau yang ni ba uji su uwan syakani ka perthai ban ne yu ban pen im yang ni ban syak sitam nak ka benta ki pop ki jongi bat uni uji su ong ka ktin ka jong ublei udai u Immanuel kabamut ublei lembat ngi namar kata ulong ubamangi ngila ban syania ujisu ulong ubangi ngila ban syania namar uni ublei ulong lembat ngi hakipor baro ulawan syakani ka perthai bandon ringkat bat ngi iwei pe iwei bat ladangi ai cakaya u haki donut ki jongi ladangin ai cakaya u haki mensim ki jongi unlong u Immanuel jong ka jing im ka jongi unlong u Immanuel haka jing ya lenti ki jongi kabamut unlong lem bat ngi ublei unlong lem bat ngi ngila ban syania ya u namar ba ukular ba unlong lem bat ngi iwei pe iwei bat namar ba ublei udon ringkat bat ngi ngis ngos kem ken ba ublei ulong unong yada jongi iwei pe iwei kum ki hap ke berit tungin kan mau habangin rakhi ya kani ka Christmas nginom klet ya kani ka benta bau Jisu udai u Immanuel ublei lem bat ngi namar kata ngin rung sa kani ka Christmas ngin pen skamil de bangin ai lat bau Jisu un yo jaka haki do not bat ki men sem jongi un shong sa bat ngi un im bat ngi un ya kat bat ngi iwei pi bat haba u Jisu don hak jing im ka jongi ulang ublei uba mangingi lak ban syania bat uban ya rap yangi uban ya da yangi hakipor baro haka bangapen kut ya kini ka kubor kani kapen kan mau yangi ba ublei ulong unong ya da jongi ulong unong ya da jongi namar ba ulong kai ulong ka jakari haka ba mangingi lak ban lek ban ri ndah ba kiwan kijing ndah kiwan kijing tunjuk ki bangilak banya syam hakan ni bertai ngilak ban let show blay ban ri namar ba hang tau blay unya da yangi nang tau blay ulong ka kut bas kem ublay ulong ka jingya da yangi namar balay ulong ka kut bas kem hakaba mangingilak ban let show blay bat bau blay unya da yangi ken mau tang hai sang ibarit ublay ulak ban yada ya Moses yang iru unle kumju nang ta kebalai kapan kan mau ngi ublei ulong unong yada jongi namar ba ulong ublei uba mangingi lak ban syania uba don ringkat bat ngi hakipor paro jong ka jing im ka jongi ublei un kerku ngi na ka benta ka ni ka kubor saji sin nga ai kublei Christmas ka basuk ka ba kemen ya pi bat nga ai kublei New Year ru bat da ka jing duai ba ka snem thmai kan nang wan ra ya ki jing kerku ki jong ublei ha ka jing im ka jong pi iwei piwei bat ki yeng ki sem ki jong pi bat nakamenta ki kemegi ki pa ki jong pi nakamenta ka buram ka jong u amen ngapan pau ke jing sngongo ban nga ai kublei i pastori blawan ra e katu kubor ke bal koridor shisha ha kani ke step bat pi ki hep kena ngit pila sngap ba cha skor ba em ke jing duai ke jongi ke long ba ublei unang pensyai unang yarap ya pi penang la ban sngo thu shu shu ya ke jingmut jong ka kubor ka bangi yo akan ni ka por ba kum ju ingi we pi we bakan da long shisha ka bor ha ke jing em ke jongi ba man la ke sngi pastor ni dap da ke jing sngo kemen bangi ai kublei sa shi sin ya pi na ka benta ka ni ka kubor bangi duai bu ublei un kerku ya pi lembat ka yeng ka sem ka jong pi ba pinang la ban ai ka jing shakri ka ba bahatam ban pendon burom ya ublei na ka por sha ka por kat ba ublei udang ibet ban pendon kam ya pi na ka benta ka kerteng ka jong u ha ka ni ka sla kendo nga ai kublei ru ya baro kinong yashim benta ka ni ka step kibla shim benta shit ruhem ya ka por ka ba koridor ka ba phila ai ba tu blei unang kerku ya pi we na du ki parlok ki jongi kibla ya lam ya ka jing ruai lang kum juru i ba pli na ka ktien ka jong ublei inong duai i kibla ai ka special item i general secretary bla ai ka jing pen bana ba kum juru advisor ka jeseng khana iban sa ai ya ka jing kerku pen wai on la wai ka ni ka jing seng
tu blei un kerku ya pi baro tu blei un kerku ya ngilang ru ling ba kani ke jing syakri ke jongi ha kani ke stem ti shwa bangin poi syaka benta ka bangin penwai no ikani ke jing seng ke jongi ngadon ban kerpat e pi baro ki para benget ki hap kena shibet ha ka por san baje kumba pile sngo na ke jing pen bana ngin sa yo ban yes snok tilang ha ka program praise and worship ban kerpat e pi ba pin sngo ba ban ya pli biang ya ke ni ke YouTube channel jong ke balang ha ka te ke por ba nginya shimben ta shit rehem ha ke ni ke jing syakri blei ke jingi ha ka por san baje jan mit bat ba blei un ker khulang yangi iwe pi iwe ling ba ke ni ke jing syakri ti ha ke ni ke por ngin yo byang banyar wai lang da ke jing ruai ha ka ba ki parlok ki jongi kin se lambyang de ki jing ruai ki jongki ba kum ju ru akarpat ba kat ba ngidang ya ruai nginang ya lumno ya ki jing aingu hala ki yeng ki jongi ba ngakarpat ya i advisor ke seng kena i Dr. El Keji ba insa pen kentang ya ki jing aingu ba kum ju ru ba in bukti ki ik e baru a ki jing duai bat ban sepelat yangi da ki jing kerku penwai Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, in a manger, no crib for his bed, the little Lord Jesus laid down his sweet head. The stars in the sky looked down where he lay. The little Lord Jesus asleep on the hay. The cattle are lowing, the poor baby wakes, but little Lord Jesus, no crying he makes. I love thee, Lord Jesus, look down from the sky and stay by my cradle till morning is night. Be near me, Lord Jesus, I ask thee to stay close by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children with thy tender care, and take us to heaven to live with thee there. Be near me, Lord Jesus, I ask thee to stay close by me forever and love me, I pray. Bless all the dear children with thy tender care, and take us to heaven to live with thee there. Tung nye le yak man uple ki jing duai.
Ublei bokpa jingi bahabneng. Yangu eme atrai kenrat. Namar kijing le bahab kijing kirku. Kibami ablei kenrat melat he. Halor jongi kijing sengkna. Yangu eme atrai kenrat agman kedis ngi kebakrau. Kabalong atrai kenrat ke Children's Sunday. Hakba me ablei kenrat meladon rengkat bagajing sengkna ling bakat tayau hi baros tio. Berkerpang atrai kenrat. Hakani ke step. Hamila yo si bon gijing gerku. Bahan ablei kenrat yo sngowen syak skor. Nau syakri ubak kodor ujong me. Awalong ke jingkerku yang hilang barok. Tois nei atrai kenrat banyai don rengkat bagajing sengkna hagajing syakri ke jongka ngi duai ablei kenrat sasi sinpan ngi nyok ban kiu chika yeng ke bekut ban begentang ke jong me banyo banyo tei ke duan ke jing syakri ablei kenrat hapdeng ke jingker ku ke mabete slei lor ke jing im ke jongi nyawan ra atrai kenrat igini ke jing ai ke jongi Tois nei bam na kerku yaki Bakin dalong ablei kenrat Kibana ban pendon kam Ban kentiu ya lama ke gospel ke jong me Barka bawai no to aru baga jingai ka badap biang tap kerhai jong try jong yu Jesus Christ Ka jing it ba ka jong beli kupa na bam jukut bersat bor ka jing lam ka jepin nganjo men sembakun Toai kini kijing kerku lai we kinda syong sa ringkat baka jing seng kana agani ka balang kinda syong sa ringkat bagi jing seng kana hang ne baka leng satla ka pertai menta dohala kertahiru amen